kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Islam Jaiban Rio. Islam Jaiban Rio. Komisi benta ban kersiu tia ya ka sorkar jela halor ka jingdawa ban pentrai kamno ya ka airline permit ban persya ya ka Citizenship Amendment Act kiseng bhalang ki bakentup ya ka KSU FKJ GP bat ka HNYF haga khat khandai terik unai wing arajar arpho kila penlong ya ka jingya shongkelan mengor ka bajai-jai HMTC stand kabadan Hajowai West Jaintia Hills District bat kumjuru Hakleriat East Jaintia Hills District. Nakaliang jong kinong yalam bakentup ya General Secretary jong ke FKJ GP Central Body uba di Kongsit bat u Assistant Education Secretary jong ke KSU Central Body uba Shining Star BQ kila khot lawer ki pait ba bakinya snok tilang bat ai ka jingkershan halor kimat jingdawa kiba ka jaj benreu kaladon kam kerke. Kadi kejing ki kabang la sedang lu bencem senam. Kabenkong kadai ha ka isu CAA ya ka pak sarkar India kelawan ra ya kini ka an ban pendrekam ban ailat ya kita kinong sosnong jong kiwi kiri kiba marjan bakari India ha ka keteng jong kaniam ban ailat ki binwan banlong kinong sosnong pura jong kadi kari kejongi te kejala ka jongi ru kadi kawai na ka stit ka balong sok pedung ha kani ke benta te dena takadau ya kabang la pelong ke jingki ya kabang la sedang duduk mencem senam henry dei ke jingwan no kani ka klam COVID-19 ya kabang ni kum keseng balang ni hapen pensange ya kani ke jingki dari kumbakalong menta ngilai i ba ke jinglong jugaman kala khampher kala khambiang de kum ke jing ma biang ya sarkar India bangi hi kum ke jala hi brokwe hi persya ya kani ka an si bat ni dawa hiru mardor baka di ban aino ya ke jala ke jongi ya kata ka ILP ya ka ba ka sarkar India hapeng ke jinge khi jong kisti ba pher jong kani ka lammingi ke jongi ya ka ba ka sarkar India hi kala ai ya ke jala Manipur ya ka ILP te ka belengo ban balai kali sileng ya ke jala ke jongi ane kapor hi ngi ba ka sarkar India kalapan scam ba ka ILP kadai ka wei nakilat banyada ya kini ki jaiben repaj ha kani ka than lambingi ke jongi namar beling ka oi kani ba kalapin sisa namar ba kala ai ya ka sarkar ya ka jalla Manipur ba ke pentre kam no ya ka ILP anda daki lawan ra ya kini ka ANCE deni ka por hiru nakaleng ka jongi kum kaseng Hingkwa ban penjenjar ki pardok para senam ke jongi ya ki beliau ke jongi namar hakini ki benai beladap hakini dai benai beladap kila amat sibun ke jing na ke jingwan jong ni ukhlam te hinrei pat kum ki seng bhalang ke bedong ke jing ke kli namata kari bat ka jai ben riu ngimla men susong klik ti ne bangin sange no yak ta ke jing ki jongi dena takadau ngilarai banyul yelum lang kum ni tang ke hindat ngot kidi khot jong kaseng ban pensawa biang syaka sarkar India ba ngi hi kum ke jala na kum ke jat ben riu ngi persya kini ka an CE ba ngi dawa ba kadai ban ai mardor no ya kata ka an LP han ke jala ka jongi bat kumju hiru idon kani ke jingkentu ya ka jala ka jongi ya ka state government ka jongi ba kadai ban pentrekam no mardor ya kani ka MRSSA Act 2016 ya kaba la hatu kapor hapo assembly nakalyang joka sarkar jala kada pan pas ya kani pat kani hi kanjada yangi na kejingwan jong kita ki jai ben riu benabar sya kani kejala ka jongi namangi ikum bakalong menta kani ka an ka don lupa in place sastang mo chutu kamno dari wat la kata ka kejingi ki ka jongi bandawai ka LP kanangyan tingi kentu biya ka sarkar jala ba ya kani ka marasi dai ben pentrekam no pura nang ni sakman bat na kaleng kaseng sa sisi ni kwa ban pha ka khubor seki parro prasna ko jongi jogani ka brihunyo trap ba sa sisi ai biang
ketika man ketika yang ikum ki seng balang ba pinang alam ke jengkersan ba pura pada ni sakamat hiru nginum song than kum ki seng balang lada ngimpat yo yakini ki jingdawa ke jongi ni kong nang sa maso bandong an pen pau sipi bangitip borok baha ka khat khandai tarik jong punai no pra arajar kat khandai nakaliang jong ka sarkar Meghalaya kilapa sekoi resolution kelong ban pentrekam ne pandawa baka ILP hapo ka jela jingi kan trekam ka ba penlengo ingi ba ka penmi bang ingi samaran kumne kelong ba menta lak khandai benai watang kata ka serniu jong kata ka ILP rungi pat yo ipan da ka ILP ipan ban penbiang yo pu usam mereka bang yo pat da ka CA bisam tu kai kata ka CA kemut kata ka CA kemalakaran sakmat kelong ban ka sarkar India kam tu man ra pat ya kita kui gijai bendreu ban pencong dan ban pensa sekini gitan kui gijaka jungi de kini ki jing ba de kini ki jingle jong ka sarkar ka wala penbor yang pat ini bangin mi madan mentasngi pan pensngeu wi ka sarkar badala leru nakaliang jingi kum gaseng badala leru nakaliang jong gajai bendreu wi ngim pediang lanon noro ya CA atau bila ngaso manong bila ban pentere sikui pat gijaka pentere kam yak sikui caka re dale leru apo ka state jungi ba ka jela jungi nginong pediang longgar bolong jaga baja da bangi phai pat sa kajing ya keren ka sarkar lingba kata kajing bu ya kita ki entry exit point menta kumbala kanula arne laisnem ngai ba ka sarkar bat habai dai bat kanero kalong kensting ka simsting bat kamdan kono kata ka aukom dai nakaliang jing paseng menta ka sngi kini ki ki haman laki district headquarter iso wan pasngeu ya ka lingba kini kilat patai kubur banong ba longkat bolong jagat baja kide ban pin state dan ban pin urlong ya kata ban bu ya kita ki entry exit point na ka benta gaji mentoy jong gari bakajai bendreu abangi phairu sa kata ka an ka bangi ong ka MRSSA arjar khandreu kumlakren na ginong ilam na po ka FKGGP wala da ngimpat yo ya kata ka LP hendrai ka MRSSA ka day pat kaway na ka ikhtiar kabala banyada ya gari bakajai bendreu jungi ka sarkar haba ka don haya kabor haba ki don ya ka majority aso ban karpat iki balong kat bolong jia kat baja kide ban wanra lane urlong ya kini ka MRSSA kenang ba kajai bendreu jungi kan yo ya kata ka jing syong suk ba jing syong sangai pi ngasoban penpau sa sekipat ba ni perad khot borok hawangi pai sa uput usam ro haduk mentangi padio yo uput usam biang menta ka state jingi kan sakan jo sa arsnem ya san pau snem resa kan usnem nginlong kita ka state ka ba klem put klem sam sakan usnem nginlong kita ka state ka ba klem ai haduk mentangi su yolong lailan ubreu wan uyo mi lailan rangi pek list doki ka don tang we to laite masi melong bordar ban ka ban rungi ubreu sei sepo ka tan jungi begini gijing kili begini gijing ke ba nakaliang jong kaseng bagajai bendreu kelai kenduk menta la saburat tri gisnem ngimi biang sakmat menta kasin kalong ban pin dawa nak sarkar bakin un purlong yang gijing dawa jungi isngo ban phairu wat ong tang ini isu handai larangi phai ngisngo ban kerpat dan ngisngo ban phai sarkar ban kerpat sarkar kalong ba bagadai ban penduk nora wat ya ka Indo Nepal Treaty ka kendai sepak sanpau namar rangi pej ya kijaka ngipej ya ki pateng ngipej nadong sadong kiwi pat gitkar lagi kiwi pat gijai bendreu khamtam kibreu Nepali kiwi sim gabu ing ba kan ka Indo Nepal Treaty ka baki menta ki song kat pomon kiwan kat pomon namar baki don ka an ngipat ngibadan hapo state jungi ngimdo ya kata ka an bangin song kelut mensim ngimyo kita gajing yada ka bangin long song kelut mensim ngimyo kita gajing yada bangin kayi pateng ta daw nakaliang jingi baseng kani kada gijing ki kaba jarjar ndai lara ka sarkar kam skap lana ka sarkar ka kuman imbang se pangin hapsim ni kuy pat kilat kilinti ban pendurlong gijing dawa jungi ban bangin kina baga jaj bendreu jungi kan yo ai kata gijing song singan ban kan yo ai kata gijing lai lut